kublai shibunya baro gi bepait ling ba jong ga video na ga channel naruk pai unyu trap ning kong nga sngoban panmap ya phi la daga ne ga jingkran ga jonga kalong persha ya ga jingsgo ga jong phi bat ngamut ban persa phrang ya ga video ban penbut nam snu yano hanrei ngam la shu khlam da penpau kum unong song snong nga snow dap ram habanga yu i ya ki kum kini ki jingkan tho persha ya ga nu ko ga kam babha kabla yo ban sim da une samla persha ya ga rai jong ga sarkar halor jong ga jingthmu ga jong ka ban bu ya ga taj umyam resort and spa hapo jong ulum pongdeng kumta ngam ban se bangan penpau halor jong ga jingkran jong une rangba Ngasudon ban ong tangkumdi baladaga ni ka video ka don ya ka jingkta ya ka buram jongno ngaburu ya ka jingli bala hatu phila jupur khatne emba kani ka jingkran ka jongphi ka kta bat ka penmong ya ki weipan kumta bat lada phis ngomong to tibba ki wei ki kham ngomong shu ban ya ka jing ngomong ka jongphi kumta haswa ba pen kuran ai persha ya ki weipat phidei ban prakhat bun sin ba ayu pisngo ladaki wei kin kuran persha ya phi kadon ke ktin ka baong kumni ka jingtip ka berit ka dei ka jingma ka bakraw kalong kumba pha bat ya ka white ka banap ha ka kti jong u khunlung u bom tip ai batang ban biang usai pan yeledi phila hab ban syukuran kat sabami ke sintur khlam da prakhat ya ki weipat tang ban yo ya ka serwa ka batang sibul phila ditat ya la ka jong ka long rinyang ka jingma ba ka jingsnu ka sir khai tam ha ka long bru ka man bru ka dei ka jingdon jong ki nongshun napo lani nalaying kat ba ka ri khasi ba jantia ga dang sakte sakhum ha ki jirwat jong ka jingtamang na ka jingsong sat khan jong ki noilam jong ka green tech foundation kawala sedang neru ka khandai turik jong mentau benai kabla kenjo le se ha ka sngi ka khat ar hadu mata ka sngi na ka bata jing persha ek rai ju ka sarkar halor ju ka jingthmu ka jongka ban chna ye ka ta ka taj umyam resort and spa hapo jongka pung umyam jongka iskasel district hanrei penban ki jingsha ka no ba ki jingsha kren install ki dang mi sibon ka we le se ni ki jingsha le install kare ka bla mi hapo jongka snong se ko long jongka west kasel district ka ba dei ru ka snong ka bla pun la kha ye usamna et ban sudor nonglang u long ru chaman jongka green tech foundation ha ka khatsan turik jong man taw banai april ki bor snong jongka gila khat yu chip ni star jongka jalau konrat ke sangma hapo jongka te ka snong kum bala batai nakani ka rensan batang hadin arsni nakalyang jong usoda snong jong kete ke snong sekolong ula ring daga video yalade ban pensa pryang kelang sadong halor juga jingpan pau ke jong u ban kersan ya ke project hapo jong ulum pongdeng bapen sngotu kumno udu usoda snong ulakran sngob hasngap ya ke video hadu ke bakut kabala sa pryang bhamanta hapo jong west kas hill district tungne snap ya ke jingkran jong unu rangba halo ngadai ba yones soda jong snong sekolong na po west kas hill district nong stoin te ngakan mau ba iwe irang ba hatu kasngi ba imen umentri rang ba jong ka sarkar jela I Konrad Sangma ilawan ban penlong ya ka program CM Connect kapo snong jungi te idon iwe irang ba ila pen sngau hakatu kasngi ba jin balada umentri rang ba unwan ra itu ka project Senesha West Kasihil jongi kum katok project kabaki lechna po lumpong deng umyam katno ida dap su kemen bat ngi na west kasihil ngi long ki bala kloiru artan ban penbit penbiang lane ban pediang ban pentre ya kum kitu ki project ki bala shna po lumpong deng umyam te katno ngi dap su kemen ba hakane ka sarkar manta kaya persang ban le bun ki kam babha nak banta upaj ba kamtam ya ka west kasihil berkuai te bangin jer yaki kam jongka sarkar ngimla syu ban perkhat nadu ki surok nadu ki umbam umdi kaskul nakakoi ka khia ki lentik senkin ki footpath paro ki jingdon kam ki bakane sarkar kala ai te ngimla ban lene ban jer yaki jingle bha jongka sarkar te ngi ki jing angnut jongi napo west kasihil kalong ba ladang iyo itu ke scheme ane ke project ke baka sarkar ka bu sipo lumpong deng te balai ba kimuan rakno sipo west kasihil kum ya kane ke project pangida angnut pangida terang te tangkine hi apan pau ka jing sngo
kejing semua kemen baladak sorkar ka pai khmat shawes kasihil banwara kum ikte gijat project ban ngi kloy ru ngi pediang ban ngi dah kloy ru ban pentrei ban ya pejlem nam tak jing bit jing biang jong kana project kani ka video gare tang hadin asngi naga jingwan du chief minister jo jala hapo jong te ke snong hak se golong kabla panlong yo no rangba bun kuran ye gidi kinten uni rangba u ongba ni na west kazahil district ni pediang sngop ha ya gadi project ngasukwa ban ong hangni ba ko sordar ken mau ba ka west kazahil district kam de satia tang ka nong kenti jongphi marwe hanroi hapo jo west kazahil district kidan parat ya ka sans pa tali e kisnong Pimla ban su ong lene ban kam trai me phi babaro kisnong gen pediang ya kata ke jingkwa ke jong phi marwe kumta giri ki jingkren slur jong uni rangba watla umpen pauru henry kini ki thobe sha usamla h ban suror nonglang ubadeiru nongsong snong jo snong se golong bagane ke senjam ke jong u kare ke senjam ke bakla ha ke jing perkhat ke jong u henry balekain lada krishan yu te usamlaru unda penpau pajba kumni hatu udon dau kerpang ayu yu no samla ka ai ka banjia lada uno samla unjia aa ha ka ke jingsong syak than ke jong u lada kat uno yalam snong undang kran kumne persa igi khun snong hatu ka betmo ayu ki kur ki jat ki hman ki para ki snow haba kumne hatu ka ne kamdei kata ke jingyu roi ba ka jingyo ban yaro jong khun snong tu khun thau jong u ayu pisngau lada ki wei kin kran kum ba kran ma phi lada ki ba ying hasam jong phi kin don ha ka ba kum ka ne ka situation nim persa ai ya kata jingmon ke jong phi ba fikir shan ya kata sarkar lani ya kata project jong ke sarkar hanre sngop ha se rilam ya ka buram ya ka ijat jong ke snong ke thau ka ri ba ke jat menriu namar ke ne ke jingkran ke jong phi ka penlong ya wei pat ki jat menriu khamtam ya ki barjala ba kinru khi ben ya ke jat menriu ke jongi hato watang hakinong sung snongru kan don se ke jing sngo tenat lada unu samlau dang don hapdeng jo ke jing syak khan na ka benta ka dauba jo ke jat benru katba usordar jo ke snong pat unang the umpja kumne kumta ke ba kum ke jingkran kidai kita ki jingkran khauput persa yalo jong khun snong khun thau jong phi ban the umpja ya ka senjam ka sim de unu samla jin lada ga ta umyam resort and spa kadai hapo jo ke snong jong phi bat phin sap phin sngo le se kandang idon buram hi malu mala hanrei ka project sha ai ka rom kran pat sha ai lada phi snow ba philong persa ya ka rai ka sim da unu khun samla jong ke snong ka jong phi balai phi sukran kalan kumne balai phile rain ban mi shakhmat ban kran ha ki lat pathai ko bor ban ong bet ya ka ai ka phidon hapo la ka jong ka jingmot ka jong phi balai phla haban sukran buri marwe kumne bat balai pempen pabat kren bait dalade ha ka tu sngi joge khatsan turing chung april ha ka por bo chief minister wan ban yu kjat hapo joge snong ga chung phi kumta ngi la ban ong ba ki ba kum kini ki nong sun shar snong ki bom kot ka jingmot ka jing perkhat kim don hok aa ban long ki nong sun shar snong hapo jong kri khasi ba jentia namar ba kan ni ka pausai ba kim sngo thu aa ya ka ta ga jingmot kum ki nong sun shar snong ki ba pek ka bhaga met jong ka snong ga thau bat ka dong ga thain ba ka ri ba ka chat ru hi baro kawai kumta ayu pisngo halor joge ke jingkran jong uno rangba snobha sakoman khoble sibun ta thadu bikendu ha go wipat ka video